Ko hynmen ko para baieit ha u Jisu Khrist. Lyngba ka gospel mynta ka sngi, gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6. U Jisu u dang ai ïa ngi baroh kawei ka jinghikai kaba khraw. U Jisu u la ong, u Jisu u dang hikai ïa ngi, u dang ong ïa ngi mynta. Wat kynshew spah na ka bynta ïa lade ha kane ka pyrthei, hynrei kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Haba ngi phai sawdong jong ngi, haba ngi peit sawdong jong ngi, ngi ïohi ki briew baroh ki trei shitom haduh katta katta ban kynshew spah ha kane ka pyrthei. Ki briew ki pynlut ïa ka por jong ki ban kynshew spah ha kane ka pyrthei. Ki pynlut ïa ka bor, ki pynlut ïa ka jingnang jingstad jong ki. Ki briew ki trei bad sngi bad miet ban kynshew spah ha kane ka pyrthei. Hynrei u Jisu u ong kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Kumno ngi kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng? Kaei ka jingmut haba u Jisu u ong kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng? Haba ngi ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud bad ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei, ngi dang kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Lada ngi kohnguh ïa baroh ki hukum jong U Blei, lada ngi ïeit ïa ka balang, lada ngi kohnguh ïa baroh ki jinghikai jong ka balang, ngi dang kynshew spah ha bneng. Lada ngi ïeit ïa kito kiba lehbeiñ ïa ngi, lada ngi map ïa kito kiba lehbeiñ ïa ngi, kito kiba pynshitom ïa ngi, kito kiba pynsngewsih ïa ngi, kito kiba pynmong ïa ngi, ngi dang kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Lada ngi leit jngoh ïa kiba pang kiba shitom, ngi dang kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Lada ngi ïeit ïa baroh ki briew kumba u Jisu u la hikai ïa ngi ban ïeit, ngi dang kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Lada ngi shong lang bad kiba ïam, bad lada ba ngi pyntngen ïa ki, ngi dang kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Kane ka dei ka rukom, ko hynmen ko para, ngi kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Bad katba ngi pynlut ïa ka por jong ngi, ka bor jong ngi, bad ka jingnang jingstad jong ngi ban kynshew spah na ka bynta ïa lade ha kane ka pyrthei, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, ngi dei ban pynlut ïa ka por jong ngi, ka bor jong ngi, bad ka jingnang jingstad jong ngi ban kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Bad ngim dei ban sngewthuh bakla haba u Jisu u ong wat kynshew spah na ka bynta ïa lade ha ka pyrthei. U Jisu u khlem ong ïa ngi phim dei ban leit trei, phim dei ban leit kamai, phim dei ban kynshew pisa, phim dei ban sumar bha ka ïing ka sem jong phi, em. U Jisu u khlem ong ïa ngi phim dei ban, aïu, leit trei baroh. U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, phi dei ban pyrkhat shaphang ka bneng ruh. Bun sien ha ka jingim jong ngi ngi pyrkhat tang shaphang ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Ngi pyrkhat tang shaphang lashai. Kumno ngan im lashai? Lada ngam don, ngam leit trei, ngam kamai pisa, kumno ngan im lashai ka sngi? Kumno ngan sumar ïa ka ïing ka sem jong nga? Ngi pyrkhat barabor tang shaphang ka pyrthei bun sien ha ka jingim jong ngi. Katno ngut hapdeng jong ngi ngi pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut? Katno ngut hapdeng jong ngi ngi pyrkhat shaphang ka bneng? Ngi barabor ngi pyrkhat tang shaphang ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Ngim ju pyrkhat hadien ka jingïap jong ngi, ynda ngi la ïap ngan poi shano. Hadien ka jingïap ngan poi shano. Ngi baroh ngin sa don lang bad U Blei ynda ngi ïap. Katno ngut hapdeng jong ngi ngi pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut? Katno ngut hapdeng jong ngi ngi pyrkhat shaphang ka bneng? Lehse bun ngut hapdeng jong ngi ngim ju pyrkhat, ngi pyrkhat tang shaphang ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Ngi pyrkhat shaphang lashai ka sngi. Kumno ngan im lashai? Kumno ngan im la shisngi? Ngi pyrkhat barabor. Te u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, phi dei ban pyrkhat shaphang ka bneng. Lada ngin ym pyrkhat shaphang ka bneng, lada ngin ym pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut, lada ngin ym pyrkhat shaphang kato ka jingim ba ngi dei ban im ryngkat bad U Blei ha bneng, ngin ym trei shitom ban kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Te lyngba ka gospel mynta ka sngi, ko hynmen ko para, u Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi sa shisien. U Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngi dei ban long ki briew kiba pyrkhat shaphang ka bneng. Ngi baroh ngi dei ban long ki briew kiba pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut. Bad kumjuh ruh ngi la ïohsngew u Jisu u la ong ha kaba kut ka gospel, u Jisu u ong, naba kat haba ka spah jong phi ka don, hangta ruh ka dohnud jong phi ka don. U Jisu u dang kylli ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka gospel kawei ka jingkylli ruh. Hangno ka dohnud jong phi ka don? Ka dohnud jong phi ka don hangno? Namar u Jisu u ong, naba kat Haba ka spah jong phi ka don, hangta ruh ka don ka dohnud jong phi. Lada ngi pyrkhat tang shaphang ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei, lada ngin ym pyrkhat shaphang ka bneng, ka dohnud jong ngi ka don hangne ha pyrthei hi. Mynta ngi la wan ban shim bynta kane ka Mass bakhuid. Ngi dang sngap ïa ka ktien U Blei. Ngi la wan ban duwai. Katba ngi dang shong hangne ha khmat U Jisu, hangno ka dohnud jong phi ka don? Hangno ka dohnud jong nga ka don? Hato ka dohnud jong ngi ka don hangne ha poi mynne ha khmat U Jisu? Lane hato ngi dang pyrkhat shaphang ka ïing jong ngi? Lane hato ngi bun jingmut jingpyrkhat, hato ngi khuslai shaphang lashai ka sngi lashi sngi? Hato ngi bun jingmut jingpyrkhat haba ngi shong ha khmat U Jisu ruh? Lane kata ka daw U Jisu u nang kylli ïa ngi iwei pa iwei, hangno ka dohnud jong phi ka don? Haba ngi shong ha khmat U Jisu ruh, ka dohnud jong ngi kam don ha khmat U Blei. Tang ka met jong ngi ka don, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi bad ka dohnud jong ngi ka don shawei bunsien. Bunsien ka jingmut jingpyrkhat jong ngi bad ka dohnud jong ngi ka don shawei. Hooid, ngi sngap ka ktien U Blei hynrei ngi bun jingmut jingpyrkhat. Ngim ju ailad ïa ka ktien U Blei kan ngam jylliew hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Ngim ju pdiang bunsien ïa ka ktien U Blei hapoh ka dohnud jong ngi. Ngi ïohsngew tang da ka shkor jong ngi, ngi ïohsngew ïa ka ktien U Blei, ka sur jong U Blei, hynrei ngim ju ailad ïa U Jisu ban kren bad ngi. Ko my para ba ïeit ha U Jisu Khrist, ha kane ka Mass bakhuid, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei sa shisien ban kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Bad mynta ngi la sngewthuh kumno ngi dei ban kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Haba ngi ïeit ïa ka balang, haba ngi ïeit ïa U Jisu naduh ka dohnud, haba ngi kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, haba ngi ïeit ïa ki bapang kiba shitom, lada ngi sumar ïa ki bapang kiba shitom, haba ngi map ïa kito kiba lehbeiñ ïa ngi, pynshitom ïa ngi, pynsngewsih ïa ngi, ngi dang kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Bad lada ngi ïarap ïa kiba duk, ngi dang kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Kane ka dei ka rukom ngi dei ban kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. To ngin kylli ïa lade mynta. Hato nga long u briew, hato nga long ka briew kaba pyrkhat tang shaphang ka jingim jong ngi ha ka pyrthei? Hato nga long u briew, hato nga long ka briew kabym pyrkhat shaphang ka bneng, shaphang ka jingim bymjukut? To ngin pan map na U Trai na ka bynta ki por ba ngi khlem pyrkhat shaphang ka jingim bymjukut. To ngin pan map na ka bynta ki por ba ngi khlem pyrkhat shaphang ka bneng, bad ngi khlem treh shitom ban kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Bad ngi la treh shitom bad sngi bad miet, ngi treh shitom ban kynshew spah na ka bynta ïa lade ha kane ka pyrthei. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi long ki briew kiba pyrkhat barabor shaphang ka jingim bymjukut, ba ngi long ki briew ba pyrkhat shaphang ka bneng, bad ngin treh shitom ban kynshew spah na ka bynta ïa lade ha bneng. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom.